place. Ngin ong lada ka bor mynta na ka sur ban jam lai sien, ïaroh ïa u Trai, ïaroh ïa u Trai, ïaroh ïa u Trai. Ngin ai ka jingthoh ktien ka bor ïa u Trai, haleluya. Ka dang kaba kmen mynta ka sngi ba wan biang sha Kids Praise. Ka dang kaba kmen mynta ka sngi. Haleluya, ngin ai ka jingthoh ktien ka bor ïa u Trai. To ngin leit ban rwai lang na ka bor, ngin leit ban shakri ïa u Trai la ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane. Ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien ki khynnah Kids Zone. Sha ka Kids Zone Praise. Mynta ngin leit ban praise ïa u Trai jong ngi Jisu Khrist mo. Come on, ba, let's go. Hurrah! Ngin rwai mynta, I wish somebody stole, ngin ong. I wish somebody stole, but catch a fire, ngin leh lang. Catch a fire, kumno? Catch a fire. I wish somebody stole, but catch a fire. Burn them with the Holy Ghost. Burn them! Burn them, burn them, Jesus. Burn them with the Holy Ghost. Ngin ong lang, burn them. Burn them. Burn them. Burn them with the Holy Ghost. Burn them with the Holy Ghost. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kim dei kiei. Kiei. Ngin ong, ngi dei ban long ki mynsiem ba kim dei. Tang rem du mynsiem. Wai ïar la ngin ong. Tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem. Ngi kynthih, ngin rwai sdang. Tang rem, tang rem du mynsiem bakhuid. Sa shisien ngi dei ban long. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kim dei. Mynsiem ba kim dei. Mynsiem ba kim dei, ngin ong ngi dei ban long ki mynsiem ba kim dei. Wai ïar la ngin ong. Tang, tang, tang rem du mynsiem bakhuid. Ngin kynthih bad ngin rwai. Tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem bakhuid. Ngin ong lang. Da lei lei ngin ym leit ban krong kpu kumno. Da lei lei ngin ym leit ban. Namar ngi shakri ïa U Blei uba pahuh. Da lei lei ngin. Sa shisien, sa shisien, sa shisien, sa shisien. Da lei lei ngin ym leit ban krong kpu. Da lei lei ngin ym leit ban. Namar ngi shakri ïa U Blei uba pahuh. Da lei lei ngin ym kyrduh. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Baroh ngin ong lang. Jisu Papa jong. Once more, once more. Ngin ong. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Baroh ngin ong lang. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong. Baroh, baroh ngin ong lang. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Ngin ong lang. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Ngin ong ngi dei ban long mynsiem kim dei. Ngin ong lang. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kim dei kiei. Kham jam. Ngin ong. Wai ïar la ngin ong. Tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem bakhuid. Ngin ong lang. Tang rem du mynsiem. Sa shisien ngin ong, ngin ong lang, ngin ong. Tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem bakhuid. Tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem bakhuid. Hey, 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 ngin ong lang kumno? Hey, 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 kumno ngin ong lang, sa shisien ngin. Hey, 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 sa shisien ngin tam ngin rwai, ngin ong. Hey, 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 hey. Wai ïar lai saw. Jisu Papa jong nga. Ngin rwai jam, ngin ong lang na bor. Oh, lane trai ong. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Ngi dei ban long ki. Kiei. Kiei. Oh, ngi dei. Khynnah baroh kino shisien nongpop mynta ngi dei. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem dei, okay? Mynsiem ba kem dei, ei, mynsiem ba kem dei, ngin ong ngi dei. Mynsiem ba kem dei. Wei ar, wei ar lai saw. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Haleluya. Jisu Papa jong nga. Baroh ngin ong lang. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Jisu Papa jong nga. Sa shisien ngin ong ngi dei ban long mynsiem ba kem dei, ngin ong lang. Ngi dei ban long ki mynsiem ba kem dei. Mynsiem ba kem dei. Mynsiem ba kem dei, ngin ong ngi dei ban long ki mynsiem ba kem dei. Tang rem du mynsiem. Wei ar lai ngin ong tang rem. Ngin ong. Once more, once more, ngin ong tang. Tang rem du mynsiem bakhuid. Haleluya. Tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem bakhuid. Ngin ong pynsleh ïa nga da u mynsiem bakhuid kumno. Mynsiem bakhuid, mynsiem bakhuid, pynsleh ïa nga da u mynsiem bakhuid. Tang rem du mynsiem bakhuid. Pynsleh ïa nga da u mynsiem bakhuid. Pynsleh ïa nga da u mynsiem bakhuid. Wei ar, wei ar lai ngin ong tang rem. Oh, nangne Trai ngi ong. Tang rem du mynsiem bakhuid. Sa shisien, sa shisien ngin ong. Tang rem, tang rem. Tang rem du mynsiem bakhuid. Nangne ngi ong tang rem, tang rem Jisu. Tang rem du mynsiem bakhuid. Ngin ai ka jingkyrkhu ïa u Trai nongpop mynta, haleluya. Ïaroh ïa u Trai. Ka daw nga kwah ban ong ïa phi. Ngi donkam ban tang rem duwei. Ta ka daw tang du mynsiem bakhuid pynsleh ïa ngi em. Ngin ym lah ban ïaid lane ngi, ktien jong U Blei ka ong kita ba shah ïalam da u mynsiem bakhuid ki long ki khun jong no? Jong U Blei. Amen. Tang mynta ki khynnah ki jong ngi duwai ïa kata ba u mynsiem bakhuid pynsleh ïa ngi. Amen. Ngi pom mynta ngi ïaroh shuh ïa u Trai. Ka long ngi kmen ba ngi wan sha ki jong ba phi kmen phi ïaroh ïa u Trai. Amen. Ready, one, two, three, go! Dancing, dancing, we are, we are dancing in the light, the light of Jesus. We are dancing in the light, the light of Jesus. We are dancing, dancing. We're dancing, dancing. We're in the light. Whoa, oh, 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 in the light. Whoa, oh, in the light. Whoa, oh, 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 in the light. Now we are walking in the light. We are walking in the light. The light of Jesus. Now walking in the light. The light of Jesus. One, two, three, we are walking. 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 Walk. Nga kwah baroh kin ong jam, we're in the light. Oh, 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 in the light. Oh, oh, in the light. Oh, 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 in the light. Now we're shouting louder. We are shouting in the light. The light of Jesus. Shouting louder. Shouting in the light. The light of Jesus. We are shouting. Shouting. Mynta ngin kynther ha jingshai, jingshai u Jisu. Mynta ngin kynther ha jingshai, jingshai u Jisu. Ngin ïa kynther, kynther. Ngin ïa kynther, kynther. Ha jingshai, oh, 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 ha jingshai, oh, oh, ha jingshai, oh, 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 ha jingshai. Mynta pat ngin ïa shad, ngin ïa shad, shad ha jingshai. Ïa sngewbha, ïa sngewbha, kumno phi dang jam? Jingshai u Jisu. Ngin shad, ngin ïa shad, ngin ïa shad, ngin ïa shad. Hai, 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 ngin ong. Ha jingshai. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Ma kwah ïa sngewbha dang jam kumno? Ha jingshai. Sa shisien baroh ngin ong lang. Sa shisien. Mynta ba ngin pynkhih ki syngkai. Ngin ïa pynkhih ki syngkai. Syngkai ha jingshai. Ngin ïa pynkhih. Nga kwah phi rwai jam kumno pon. Jingshai. Ngin ïa pynkhih ki syngkai. Jing. Wai ïa la ngin ïa pynkhih. Ngin ïa pynkhih pyn. Ngin ïa pyn. Ngin ïa pyn. Hai. Ha jingshai. Oh, oh, oh. Ha jingshai. Oh, oh. Ha jingshai. Oh, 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 oh. Ha jingshai. Ha jingshai jong U Trai. One, two, three, go. U David ïa u Goliath. U David ïa u Goliath. U kawang da. Sa shisien, sa shisien, sa shisien. U David ïa u Goliath. U kawang da u maw. U David ïa u Goliath. U kawang da u maw. Wei eh eh ah eh. Ei lai eh, ei saw eh, ei san ki maw u tam na wa um. Tang uwei uwei ar lai nong u pynut pynut u kawang. U pynut pynut u kawang. U pynut pynut u kawang. Tlam la dei na sla. Sa shisien. U David. Sa shisien u David, u David. U David. Baroh ngin ong lang. U kawang da u maw. Wei eh, ar eh, lai eh, saw eh, san ki maw u tam na wa um. Tang uwei u baroh ngin ïa leh lang. U pynut pynut u kawang. U pynut pynut u kawang. U pynut pynut u kawang. Hei! Tlam! La dei na shyllangh u la kylla lyndang. U la, u la kylla lyndang. Kumno? U la, u la kylla lyndang. Kumno? U la, u la kylla lyndang. Khrong! La ur ha madan. U David. Sa shisien David ïa u Goliath. U David ïa u Goliath. pynnud pynut u kawa. Thlom. La dei na Shillong u la kylla lyndang kumno. U la kylla lyndang baroh ngin ong lang u la kylla lyndang baroh ngin u la kylla lyndang. Khram. Khram. La ur ha madan ba kumta u David u la ïaid, u la ïaid, u la ïaid, u la ïaid jong kata. U shem ïa kata ka wait jong Goliath u leh ïa kumto. U leh ïa kumto. U leh ïa kumto. Yes. U la ot na ryndang. U la ot na ryndang. U la ot na ryndang. Thui. La dkut u. Sa shisien u la ot na ryndang ngin ong. U la ot na ryndang. U la ot na ryndang. Oh. U la ot na ryndang. Ka khlieh jong Goliath la dkut ka kumno. Thui. La dkut u. Wei ar lai saw u David ïa u Goliath u kawang da u maw. U David ïa u Goliath u kawang da u maw. Wei ar lai saw eh san ki maw u tang da wa om. Tang uwei uwei ar lai long u pynnud pynnud. U pynnud pynnud u kawa. Ngin ai ka jingtip hallelujah. Hangne nga wan ban mane, hangne nga wan ban dem syiem, hangne nga wan ban ong U Blei jong nga. Me long uba bhabriew, me long uba dei hok, me long uba phylla tam ïa nga. Sa shisien ngin ong hangne, hangne nga wan ban mane, hangne nga wan ban dem syiem, hangne nga wan ban ong U Blei jong nga. Me long uba bhabriew ngin ong lang. Me long uba dei hok. Me long uba dei hok. Me long uba phylla tam ïa nga. Ngin rwai jam ngin ong hangne. Hangne nga wan ban ma dem syiem. Hangne nga wan ban. Hangne nga wan ban ong. Hangne nga wan ban. U Blei jong nga. Blei jong. Me long uba bhabriew. Me long uba dei hok. Me long uba dei. Me long uba phylla tam ïa. Ngin rwai jam ngin ong here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my, you're altogether lovely, altogether lovely, and altogether worthy, and altogether wonderful. Come on, come on, sing it on, here I am. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my, you're altogether lovely, altogether lovely, and altogether worthy, altogether wonderful to me. Call upon the name of the Lord and we'll be saved. Ngin ong na ka sien ka por, khot kyrpad ka kyrteng jong U Trai. Ngin ong lang, khot ïa ka kyrteng jong U Trai. Khot ïa ka kyrteng jong U Trai. Ba ngin ïohi. Sa shisien ngin ong lang, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai. Ani Trai ngi ong. Khot ïa ka kyrteng jong U Trai. Ba ngin ïohi. Ngin kner ki kti jong U Trai, ngin ong ha ka por. Hangne nga wan ban mane. Hangne nga wan ban mane. Hangne nga wan ban ban mane. Hangne nga wan ban ma dem syiem. Hangne nga wan ban dem syiem. Hangne nga wan ban ong U Blei jong me long uba bhabriew. Me long uba bhabriew. Me long uba dei. Me long uba phylla tam ïa nga. Me long uba bhabriew. Me long uba dei. Me long uba phylla tam ïa nga. Jisu, me long uba bhabriew kein Trai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei kein Trai. Ba kata ka jingbhabriew kein Trai, me ai kein Trai ha kine ki khep ki barit kein Jisu. Ngi sngew kein Trai, ngi lah ban don ryngkat lang me shisien ka jaka mynta. Ban shakri ïa me kein Trai, ban ïaroh, ban mane. Ngi ainguh kein Trai, ka presence ka jong me ka long lem bad ngi. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai, ngi ainguh ruh. Ngin ong lang. Ngin ai ka jingtynjuh poi U Trai, haleluya. Hey, haleluya. Story time. Ïaroh U Trai. Okay, sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi khynnah Kids Zone. Te mynta ka sngi nga kwah ban kren shaphang kawei bad kata ka long to be someone ma. To nga ngeit skhem na pdeng jong phi phi la ju ong kwah long ïa u doctor, astronaut, ninja, taekwondo, nangta footballer, nangta drummer, nangta guitar. Ma, nangta kwah long ïa u, kwah long jong jong, kwah long astronaut. Ter ter. Hangne baroh kwah ban long, kynmaw. Nga em. Phi tip nga long kumne em, na mynshuwa na khlung kat phi em, phi tip nga ong kumno. Da ong i miss. Face well. Yes, miss. Stand up. Okay, miss. What do you want to become when you get older? I want to become a father. No. Nga kam ong na father, te nga ong kein. Phi kwah long ïa u, nga kwah ban long pastor. Miss, wow, brilliant, wow. Hadien jong katu em nga ong kwah long pastor. Ba kata ka jingkwah jong nga ka don hapoh jong nga. Ba nga ju peit man la ka por ïa ki pastor, nga ong nga kwah long kitei beit. Kwah long kitei. Khamtam da leit jingïaseng khynnah kumne leh em, ka don ki pastor ba nang kren ki leh. Woo, tu em nga ong, nga ong kwah long kumtei te. Nga peit ïa ki nga ong nga best ïa kitei. Te kata ka pynlong ïa nga ban long kum phi kumne kein. Ban wan Kids Zone, nangta wan kumne te wan kiei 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 kumne wan jingïaseng ïa em, bari ba kwah long kumta. Te nga ruh em nga long kumta. Nga kwah long kumtei. Hynrei hadien habud em da la ka meh dei. Soitan wan ban ong, "Ei, mem dei pastor, sngew ne em, me dei u gang." Na ka jinglong ba ki briew ki ong, phi best em ba long kumne. Balei, Soitan ong, mem dei pastor me, me ba ju long pastor me. Me, nga kwah me, ngan pyndonkam ïa me na bynta pyrthei beit. Me long me, me em u nongïaleh pyrshah beit. Hadien habud em, Soitan dei men hikai kita kita. Hynrei nga ainguh ïa U Blei em, ba don i mommy jong nga, phi tip balei ïa u? Ba? Balei ïa u? Ba duwai ïa nga man la ka sngi. Ba ong une u khun dei pastor, une u khun dei pastor, une u khun man la ka miet ki duwai ba ïa nga. Pa ri duwai man la ka sngi, une u khun la pastor, une u khun. Ba kumta mommy ïa nga ri duwai man la ka sngi, une u khun pastor, pastor, pastor. Bad kumta phi tip ne em, haduh hadien habud em da nga la shong klas 8 em nga kynmaw. Ha kawei ka sngi em katba nga dang sariang ha ïing em tu em. Nga nang pynheh jingrwai ba te. Ha kata ka sngi em, don ba khop ïa nga. First Star. Okay. Hadien habud em, kumta ki khot ïa nga em kumtu. Nga peit, nga nang sariang kumtu, ba peit ba. Oi, ngo khot ïa nga. Oi, mano? Mano? Nga dei khynnah shnong trai ki kwah pyndonkam ïa nga mo. Te nga leit sha ïing. Nga sariang biang nga treikam volume up biang. Hari ïa. Jura gospel kein. Ngam ju sngap jura pyrthei da. Gospel beit. Hadien jong katu phi tip ïohsngew biang. Fair. Ïohsngew ba heh ka sur te. Jingrwai heh kata, ba heh shuh kata ka sur. Oh, kata ka sur te. Ha, sngap kein. Kata ka sur te ka musuk long. Em. Ki inga kein. Hadien jong katu dei nga leit sbar shisien. Ha, am dei, dei ki briew trai. Ngi dei shisien shisien. Te nga leh em no em, namar ïa nga la shah hikai em ban ong ba da dei ba khot kumta ïoh dei ka sur jong U Blei em. Hadien jong katu em, nga ong ïoh dei ba ong Samuel kumba, ba ong khot Samuel U Blei. Samuel, Samuel, phi la ju sngew Samuel, u khun u Elkana, Samuel, u khun ka Hana. Kata ka jingrwai Kezoma kata ba rwai mynshuwa. Hadien jong katu em, nga nang mut da ba khot U Blei. Nga hap nga la buh utu synsar kumto, nga sngap sha nga ong, Jisu, la khot me to kren biang sa shisien sa Jisu. Kum kren shuh na. Ong haduh, kata ka dei 11 o'clock mynstep. Haduh 5 baje mynstep nga shong sah ha jaka ong Jisu. Dan kren ma Jisu, kren ma Jisu, kren biang, kren biang. Kum kren shuh da Jisu. Tang di khynnah shnong kita. Di khynnah di paralok jong nga ki dos trai. Tang lem noh nga thiah noh. La ko la sngi kumto la bam ja la miet. La thiah noh em. Da miet la thiah em. Jisu em, u ïalam ïa nga em, ha kata ka jaka dei. Ba long beit ki plang suda kumto em, nga i pat shibun ba ki langbrot, nangta nga i shibun ba ka don ka um kumto, nga i ki langbrot shibun ba em, nga don ba u stick, tu stick te. Ba ka langbrot kumto, nga peit ki langbrot. Da la thiah da mi da nga khim step nga song, oh, nga realize. Ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Naduh class 8 kata. Class 9, class 10 em, ka sdang ban burn biang katu ka jingkwah te. Kumta la poi 11, 12, kumta degree level em. Soitan, wan ban ong biang. Ei, mem dei shu pastor. 11, 12 em, degree em, phi tip ne em. Wan soitan ong. Ei, me ba ju long pastor. Me long noh businessman me. Oh, idea, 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 good idea. Hadien nga ong noh, nga kwah long noh businessman ngam ta. I mei i ong. To. Hadien ba nga kwah nga kut nam ba jingkwah. Hadien nga ong noh i mei. Mei, pa, ngam kwah long ei shuh, nga kwah long noh businessman i mei i ong ha. Nga kwah long businessman, ha? Businessman, ha? Betul, betul mana? Ha? La iti, la iti miau. Iti miau. Mana macam, ha? Mana nemu nu? Ha? La iti khlung, la iti khlung pa kumta. Pa ji ira. Nga ji iti khlung pa kumta. La i mina, la i da, la iti khlung pa kumta. Ta i em. Ta i mei long kumta, i mei da kan ngan ong. Mei nga kwah long businessman ong, ha? Nga kwah long businessman, ha? Te i mei i ong noh ngto. Me kwah ka mo mon, leh ka mo mon. Hynrei hapoh jong nga pat em don beit ka jingthrang te. Hynrei wat la katta ruh em mynshuwa em ha ka por school class em nga ju bud ïa ki pastor ba leit jingïaseng shitu shitu. Ban tip te ki leh aïu ki long aïu. Phi tip U Blei la buh lypa ïa kata ha nga. Ba haduh jong kata pat U Blei sa shisien u pynbiang. Ei, kynmaw sngew ne em. Nga la khot ïa me ba men long pastor. Oh, bakla. Nga khot ïa me ba men long pastor. Te kumta nga kwah ban tip nga sngap ïa kata ka sur em. U Jisu kren sha kata ka sngi nga rai beit nga ong Trai, ngam kwah shuh ban long ei ruh em, nga kwah ban long pateng pastor. Te kumta nga sa long pastor. Kumta nga pule, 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 nga pule Baibl shuwa, pule Baibl dei ha beit, pule Baibl kumto. Nang step dei pule Baibl dei ha beit kumto. Nga dep haduh, shisnem nga dep haduh lai round. Nang haduh ne. Lai round. Hangne haduh ne beit. Trei shitom beit kumto. Nangta duwai bha, pule bha, leit jingïaseng bha. Kumta pule bha ruh, pule ki Bible school, pule kiei kiei kumto. Hadien ba buh kan U Blei pynlong ïa nga men sa long pastor. Te kumta mynta ka hangne. Phin sa ong ïa nga baroh khoit mano ma nga? Yeah, I love you so much. Yeah. To. Halor jong kata jingkhot em, nga kwah ban ïathuh khana ïa phi shaphang kane ka briew te. Kane ka briew ka kyrteng kaei phi tip? Ka don ka briew kaba kyrteng ka, wane Trisha. Kane kawei ka briew ka kyrteng kumne ma. Shu buh ine la heh ma, ine khana mynta ma la heh ine. Ka kyrteng ka Esther, and she is very beautiful. Okay. Ta. Kane em shuwa ban long syiem em, kam tip ruh lade ban long syiem. Kam don ruh kata ka jingmut ban long syiem. Ka dei beit tang ka mraw kaba shah ring mraw noh na ka ktien na ka ri ka jong ka em ha u syiem Nebuchadnezzar shapoh ri Babilon. Ka dei ka long kum phi kumne, very normal. Une u syiem u don ka lok jong ka kaba kyrteng, ka lok jong ka ka kyrteng ka Vashti. Kaei? Vashti. Vashti. Kyrteng kaei? Vashti ma. U syiem u kyrteng u Ahasuerus. Une u ha kawei ka sngi em, u shna kata ka jingkhawai ba heh ba te. U kwah kan ban pyni ïa ka jingdon jingem u jong u baroh em. Ha kata ka por jingkhawai em u kwah pyni ïa kata ka lok jong ka te. Oh, ïa ka lok jong u. U kwah pyni ba katno ka lok jong u ka long kaba bhabriew kumta kumta em. To khot kan, "My beautiful wife, please come here. Please come here. Come here. My beautiful wife, please come here. And I want to show you to my friends and all of you. Please come here." Te ym treh wan re. Ym treh wan re. Katu ka lok ruh ka long kumto nyngkong. Kong, balei ngan shu wan ma nga? Ka dei ma nga me. Ka long ka sdang pyni attitude test to ego. Ha, kumto, kumto, kumto. Kumto mynta em. Ka sdang pyni ego and attitude. Ym dei ego ruh. I, Mister I never die. Mister I never. Une ka long I te, ka long very I em, ka ong ngam kwah, nga kwah mynta. Ha kawei ka sngi phi tip, sa kumta phi tip ne em. Une u lok um ong, mynta nga poi mynta, nga kwah ban ïalam sha phi. Sha ka lok jong nga kaba briew eh. Nga poi mynta ngi press u bai khot ïa ka. U la kwah ban introduce sha ka lok lade em, ka lok lade ba kam wan re. Ka pyni man ka jingbitar u syiem em, ba u syiem sa shipang dei, u la khluit. U la khluit ba. Tip lem no, ki don ba ki paralok jong ki ong syiem. Ban kumne em syiem, ba pynduh ba ka kam. Namar lashai hadien bud em ki kynthei kin sa leh don bor shynrang. Tip lem no syiem. Ba kata ka lok jong u em, ba kam wan phi tip lem no. U beh ba ïa kane ïa sdang ong. Naduh mynta ka sngi phan dei shuh ka syiem ma pha. Kam dei syiem shuh ka kut. Namar balei ba kam ka ong u ïa la jong u lok em, u lok pynduh ba sdang ïa kata ka khet jong ka kum ka lok jong u syiem shong kai. Ïa u syiem shong king, ïa ka lok pat shong kai. Your ma. Ka duh ïa kato ka burom kan. Your Majesty. Ka duh ïa kato ka burom. Shong no, ma pha, mih nangne pha. Pham dei shuh ka syiem tang ka sngi pha. Kut. Kut kato kong. Ha? La kut ma pha. Ma tu X, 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 basa, basa. Ka ma ka sha ot down, sha kot down ma ka. Ma ka to ka por sha beh nangtu na jrong syiem jong ka. La kut. Hadien syiem em, don ki dong ai, ki dong ai bud ki ong syiem, me donkam ban jied briew da kawei. La pynbna hangta, and all the beautiful ladies, okay, line up for the next to be the queen of the king. Wow, hangta ka por em ki ladies ruh khait. Woo! Ngin sa long lok jong syiem. Mano phi bym kwah long lok jong syiem, kwah em? Ym kwah long lok jong syiem, kwah em baroh ba khait. Ngan shong hapoh palace. Wow! Hangto ka por kin don ki, nga ngam donkam ban leh shuh to ka por, nga shong beit. Yes, madam. Em? Phi kwah ïa madam? Kumta ba ïa em, suk em slem tu beit. Ka syiem ka ïa ka syiem to ka por, ym donkam ma ka ban leh shuh. Nail polish ruh ym donkam ban leh shuh ma ka, ma ka, da ti na ïa. Hair ym donkam leh spa shuh, don mi dang pynleh. Nang te shuh. And all of ki baroh khoit ruh. Make up. Nangta im donkam shuh. Bam ruh ma ka shu bam tang nen nen shuh ma. Flak ka kpoh flak kumne trai. Bam heh kumne kumne kpoh ba. Kpoh ba ka tang katu trai kum ki. Ma. Very slim and trim, but ka kwah ma ka, ka kwah ka ong syiem, my king, nga kwah ka chai, ong beit kumta la ïoh beit, my king, nga kwah katu, la ïoh beit, ne da, mano ym kwah long syiem ne, shong beit ha ïing, shong beit shu aram, ym donkam leh, shu leh ha briew beit la diem tu, shu beit phone men tu. Jingim te luxurious life. Ma, ym dei luxury, royalty life. Ma ki dei royal te ma. Hata ka por em ka long beit very ko kom ta. Ta da pynbna, and all you ladies. La pynbna hapoh sdang. Ba mynta, mynta ka sngi pynïeng lain noh. Ba u syiem u donkam ban ïoh da iwei wife. Wow. And all the ladies em. Ha? Ba kumta baroh khoit em ki kynthei te ki hap leh ki kwah em. Ki ïa ïeng lain ba khoit ban long noh wife jong u syiem. Bad baroh em, hata ka por ruh ka don kane kawei ka khynnah ka samla em. Ka bym pat ithuh ino ino ruh em. Ka dei tang ka mraw, slave. Nongtrei, ha ïing syiem, nongtrei ba shah ring mraw. Kam dei kaei kaei ruh em. U don pat u mama jong ka uba kyrteng u Mordekai, wei? U mama mo kyrteng uta mama. Te kumta phi tip ne em? Kyrteng wei? Te une mama jong ka u leh kumno, ïohsngew ïa kata, u ong ïa ka, u ong ïa ka, u ong ïa kata ka pyrsa jong ka, u ong, ma pha ruh, leh bhabriew. Sngewbha ïeng lain ha kata ka sngi. Ba kumta ka la ïeng lain bad kita ki nongbhabriew. Bad hapoh ïa kata ka, ha kata ba long kum ka audition te, hap audition te ban long wife ruh. Hap ïeng, hap long audition te ha kata ka por ban long wife, sngap shane. Pakat ban long wife ruh hap leh audition. Audition te leh pa bura ïa kumto. Kum America's Got Talent nangta ini hap leh audition na ban long kumto ban poi sha first round. Pakat hangta ban long tnga ruh hap leh audition em. Ka la poi ïa ka por, la ïaid first round, second round, third round, lehse. La poi sa ka pali jong ka S ïu. Ha, la pynbhabriew ka. Namar phi tip, ym ju lah, ym lah leh kumto, phi tip da poi hangto pynbhabriew. Te ki la poi kito ki beautician hangto em. Kim dei ki beautician, ki dei ki eunuch, ki eunuch em ki dei ki shynrang tangba kim long shuh, kim long kim dei ki hijra ruh, tangba ki dei nongpynbhabriew ba bit bha. Ba kumta la pynleh bhabriew bha ïa ita. Ba ka Esther phi tip ne em, nalor ba ka dei lypa natural beauty ba bhabriew em. Ka mih sha ka, ma leit ha ïing syiem em. Phi tip, from all the beautiful women em ba u syiem la ïohi phi tip ne em. Mar shen ïohi ïa ka Esther u syiem. Dei utum ase. Ati start balei. Ba u la kyndit ïa ka Esther mar shen. U syiem ta. Tang ba pat kam dei kaba wan na ka ïing syiem mo, kane ka wan na kaba long kumno ong phi mynta. Ka dei kaei? Ka dei ka briew ba don ba em ne ka dei ka mraw ne em to? Ka mraw. Hynrei la pynbhabriew ïa ka em, ka la bhabriew katta katta. Ba kumta phi tip ne em, u syiem la lyngngoh bha. Ani u peit ïa ka mo mei. Ani um lah shuh mutdur ka jingbhabriew jong ka te. U syiem sa shipang u la jaw dud, u la ïohi mane, u la jaw. U la kmen mate, sngewbha ne em. Te em kmen na kata kata. Sa shipang ki consult te, kumta ki shim. Hadien jong katu em. Ki shim ïa ka dur baroh ki peit kein. Mano ba kham biang. U syiem te um kwah peit shuh ino ino ruh, peit bteng ïano. Esther, kita ki la wan ki consultant ba, peit syiem, kano syiem phi kwah, kane ne, kane ne, kane, A ne group A ne, group B ne, group C ne, group D, u syiem, I don't want any group, I just want this woman, okay, to be my wife, okay. Kumta phi tip ki leh kumno? Kita ki consultant baroh ki nongdur ki ong, okay to. Kumta pynbna, kane ka long ka jingpynbna ba donkam ïa baroh. Kita ki baroh ngin sngap bha baroh, ki sngap bha baroh kumta. U syiem pynbna noh ba ka briew ban long ka tnga jong u. Kita ki baroh ki contestant da, ki ba wan ban leh audition, ki sngap, dei ma nga ne, dei ma nga ne. Ka Esther em lehse kam pyrkhat ban long kumta. Namar ka dei ka mraw te. Kam expect ban long kumta. Balei ba ka dei ka mraw te, sngewthuh em? Kumba em dei ïa nga. Hynrei ynda la jied phi tip ne em. Long ka briew ban long ka tnga jong u syiem kan dei ka. Klik, tik, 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 klik, tik, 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 klik, tik, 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 klik, tik. Wa khai leh long nok. La shock baroh baroh leh ap em, khamtam kitu kiba la kham leh on leh. Khamtam kiba la kham leh style ki ap. Nga te u syiem jied ïa nga te. Me pha leh kham ïong to pha. Kham la bor ïa nga pha. Pha kham lyngkot kham jrong ma nga to pha. Baroh ki la ap em, mano ban dei ka syiem. Oh, baroh ki la ïeng to. Ki don kiba la kham bit, kiba la kham jrong, ki la ïeng pose bha. Syiem sa kwah ïa nga. Don ba kham on leh ba kham leh bha ma. Ki shi ki kynthei da leh style ki shi ïa no. Kim ju ïaid bha ki ïaid suki suki. Nera kata. Tala phong ki hil ba jrong ki ïa no kynthei ki lah ba ïa ne. Ïa to. Ha? Kim lah ba ïa to. Da la phong ka jam ba jrong, da la phong ka jam ba tight ki lah ba ïa to. Em, da la phong jan sem ki lah ba ïa to. Da la ïa ki lah ba ïa ne. Lam lam to. Da la phong style ki ïa no kynthei ki ïa ne. Ap lang ïa nga seh. Nda kata. Ïa no. Ap lang ïa nga seh ni. Batai ta ka jai. La pait pait nang ni susni ka la pait te. Te la ïa. Kita ba la kham on ko por la ïa khnang ban pyni u syiem. Hey, me, look at me. La ïa te, hey, hi, me. Okay? Remember me? Ki la pynïeng. Ka Esther mane mo dei kam long kumta, ka Esther ka dang shapoh ka tip dei ma ka. Long. Ban long ka lok tu une pa nane shu long. Ban long ka lok tu syiem kan dei ka. Une nane pynbna kine shapoh kynthei pat te. Ap sa kine kynthei shapoh pat la. Hi. Nera. La sang on shapoh ki kynthei ba bun ha la on lut shapoh. Ma long la syiem ma. Oh, kitu ba la. Jied ïa nga, jied ïa nga, jied ïa nga, jied ïa nga. Long tu ruh don ni, tu ba on ruh don ni, tu ba ong ruh ba poi sa syiem ruh. Te leh em sñiuh tu, te leh na. Te leh em sñiuh tu. Don ba la kham syn ruh, don ba la kham shiphang ruh, don ne. Bal khoi len tu. Ka Esther Murray ka long sngewrit beit kam don ne. Une ba, ma long ka lok jong u Syiem u dei ka. U ton pynbna kan tu hap ong kan. Lap. Bad ka kyrteng jong kane ka briew ba long ka lok u Syiem ka dei ka. Dish, dish, dish. Bro, khoi lai kan dem. Ka. Ong lang bro khoi. Esther. Ka Esther na pok dang long kumne. Ong lang pok. Wei ar lai. Ka kyndit. Ha? Kam lah ban mutdur kata ka ong de ma nga. Kitu bro khoi. Kitu ba. Hey. Hai. Kitu dang pose. Shiphang ka phone. Ha madan te ngam ban ha ka phone madan te nga tiang. Tu nang. Ka Esther to ka pawat. Kami nang tu am. Nga kyrpad ka Esther ko ma shajrong. Trai phi sbu phi di ka phi to ka por, trai phin long no trai. Phin biang na phin long no to ka por trai. Jam no to. To shu mutdur phi jia ïa to ka por trai. Jia ïa. Ha? To ka por te la kut ta. Bro khoi la bitar lut, kum bitar lut bro khoi. Ma. Bro khoi la bitar lut. Bro khoi la long. Oh, kumno kumta, la long ta. Oh, kan thei kam ta mo, kan thei le kam hit ba. No! Chat. Andom trai. Ki ñiah tu makeup tu ma syn peit. Ah, fake manusia, ïong ha kum rnga mo, mane makeup ma li tu tu. Lai dom tu ma la ïa me. Atu ïa bro khoi la long tu. No, mane, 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 ta bro khoi, no, no. Nga pat Esther jrong, kumta ka Esther ka wan kan. Bro khoi peit ne. Peit jealous ta, peit jealous. Peit jealous, jealous. Shu nga dei ma nga Esther, peit ïa nga. Nga dei la jealous ïa nga. You down me up, okay? You down, okay? You down me up, okay? You sit down, okay? I go up, you down, down, okay? Me go up, up, okay? You don't look me like that face, okay? You down me up. King call me and you are down. Te pyrkhat phi tu ka por ka jingjealous jong ki trai. Asrai trai. Ka ïa ka Esther ka ma jong ki. Ka poi u Syiem. Ba u Syiem poi tu kan. Your Majesty. Te ka man ni wan ka Esther. Ni wan ka trai. La wan ni Esther mynta. And this is my Esther. Hey. Te na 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 na. Ka Esther na ka jingbymlong ei, na ka jinglong mraw jong ka, poi sha kaei? Jinglong syiem. Ka bym tip ei ei ruh em, ka bym rai ei em. U Blei u kyntiew ïa ka namar ba ka nang ban shakri U Blei. Amen. Te da ngim tip re U Blei em un kyntiew kumno ïa phi. Kumta ko ban ïa phi. Sngewbha em, ngim tip te kumno U Jisu em un kyntiew ïa ngi. Hynrei ngi tip tang kawei, lada ngi nang ban shakri U Jisu em, U Jisu un kyntiew beit. Amen. U Jisu u kyntiew ïa kiba sngewrit ne u kyntiew ïa kiba sngewsarong ne? Ha? Ïa kiba sngewsarong U Jisu leh em no? U pynhap, ym dei tang kata, u pynsniew syndon, ba ka kut syndon ki baroh khoit ka jong u, ba um lah ban leh ei ruh em. Ka daw ka ban ïa phi, dei namar kata ka daw, kiba sngewsarong em U Jisu u pyndykut, u pynkdiah, u pynhap syndon. Hynrei kiba sngewrit U Jisu leh em no em to? U kyntiew. Amen. Te daw, lada phi kwah kiew ka jingïap leh em no? Hap sngew kumne ne. Hap sngew kumne ne. Ha, kumne mo kumno? Ha, da phi kwah ban long up, up, up. Phi hap leh kumno? Phi hap nang shu ban leh. Ym lah nong. Sho. Ym lah leh kumto. Sngewbha, ma. Ym lah leh kumto. Sho, sho. Ym lah leh kumto, lo, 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 ruh. Sngewbha. Da kwah ban kiew jingïap leh ne. Please, tas ne, please ne. Ha, please, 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 please. Hap long kumto. Please, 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 please. Please, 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 please. Sngewbha nga kwah ban ong ïa phi, da ba kwah ba kiew jingim hap long kiba sngewrit. Ïaroh ïa U Trai. Okay, to mynta ka sngi nga skhem ka long ka jinghikai ba thymmai sha phi. Ba nga hikai shaphang jong no ka syiem ïa u? Esther. Okay, to. Ngin ïa jaka shong jong ngi mynta. Ngin wan nangkeng ong ma nga, Trai Jisu. Ngi ainguh ïa me ba ngi ïoh ban ïohsngew ïa ka ktien kaba hikai shaphang ka jingsngewrit jong ka Esther. Bad me ithuh ïa ka ba ka sngewrit te ka daw ïa pynlong syiem. Kumjuh ïa nga ruh ïarap bad hikai ba ngan long ba sngewrit khnang ba ngan kiew ha ka jingim. Ha ka jingim. Ïarap ïa nga. Pynsleh ïa nga da U Mynsiem Bakhuid. Man la ka sngi ngan ïeit ïa me. Ngan ïaineh bad ngan nang ban leh ïa ka mon ka jong me. Ha ka kyrteng Jisu Khrist nga duwai. Amen. Bad la kaba wan noh jong kane ka kyrteng ka por mynta ruh, ai ba ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, jingaiei jong U Jisu Khrist, lem kumjuh jingsyllok bathiang jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine la ha uwei sha u sa ryngkat lem bad ngi naduh mynta sha bymjukut ruh. Amen bad amen. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Verse for this week.